Shubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Kementeri Ketanat Kekoi Kekia ke Sorkar Jela ke Dr. Mazel Ampareen Lingdo kalaong bangalawan ngalayo sngo bat ngalayo bat minta kin penkre ki report baper jong ki MLA baro balakin turu ki bakin lech ki constituency ban pet ke badan kamban le mat anam la ban le lut Henry la dangi la ban le san ka shipo kalalong ka Jingbiang ki Nongstoiñ namar ngi wan ban Jurip na kabenta ki Nongstoiñ na kabenta jongi la benrap ka kong Ampareen yakani la penpau de ka Dr. Ampareen habakren bat ki nong thok khubor hadin balik Jurip ki jaka sumar Nongstoiñ ha ka sngining kong jong ka tayo ban hadin bala penong ka jinya kendu bat ki kinhon seng ki nong trei jong ka tanat ka kot ka khia ka West Khasi Hills district kala ongru bakum ka menteri jong ka tanat ka kot ka khia ka don kam ban lech haman lagi district bat ki block bat kini gede ka sin ka baningkong banyo banyi kendu ki MLA jong ka West Khasi Hills UDC ki nong trei jong ka tanat ka kot ka khia ha ka balaya khot lang banya theria tai ya ki babun ki mat ki badan kam ha ka jing ye kendu lapen sngowi ki babun ki jing nadu ka boarding ka ka jing duna ki nong trei bat ki wei ha ka ba UDC ula shim khialem ye ki jing o jing nam jong ki Paidbah bat nang ne shakman ladala man le shipotli ki ki babhatam ka benta ban penklan ye ka kot ka khia hagi jaka nong kendong ka sorkar kan la ban leru isibon ki kam ka benta ki Nongstoiñ la benrap ka kong Ampareen shushu kala ongru ba UDC un sapaj benya ye ki bat un sapha ye ka report khnang ba an la ban penbej bat ru ban Pynbiang ye ki Jingdonkam jong ki Paidbah. What is the rate, death rate here? Good morning. You are nurse. How many Most of them they got aqua treatment outside Shillong. Shisha kong ka minister jong ka health nga don kam man lek man ka district mga dalay nga don kam bangan lek man ka block ti kani gidi ka first na katakasin ka balingkong bang ya kendu pad yaki MLAs jong ka West Khasi Hills ki don samut ki MLAs ni kemen shibon ni DC don lang bat ni kilawan lang o MD jong ka NHM, YS jungi urang Kumar, o Principal Secretary jungi udon online, ki MLAs, ki doctors, barok ki MOs jong ka ni entire region gila hot lang yiki, bat neng gila yayo ang initiri ki berpun kita ki issues ki bangidon kamban kami bat man pet. Don MCH hospital lang ni ako Nongstoiñ niyo kren ya ki medical officers na prosudong ki don ki medical officers ki don problems ki kren pangkalat ki kren pang ki kren pang gajing duna manpower ka transfer ki nurses ki kren pang kataru ki kum kani ka review meeting nilong very important but EDC la shim khialem ya kita ki jinggo jinam ki MLAs jungi matnang ne shakmat ni don sans nem duna kandit man pendep at least ladang gila manle supposedly ki babha na kabita ban pengklanya ka kwat kya hakachaka nong pendong ngataray tani ka sarkar kanla manle shibun ki kam kalala manle shibun ki kam nam ta ki Nongstoiñ iti katakin to bakin siya syong ki ngalawan ngalayo snow ngalayo dimentakin penkre iki reports bakher ki MLA baro laong iki menta kilik phai ki constituency lik pet ka ka bangidon kamane on priority nginum la banle lut ambana ka shipaw la ngila banle san ngataray ka achievement jungi ka target jungi kala alo ka bapit ka Pynbiang hi ki nakabentaki Nongstoiñ maniwan ban Jurip nakabentaki Nongstoiñ om nong tayo la di DC ila don lang ha kanya lang ba DC ila ong ba in sa review ye kita ibo kapag in ha wa report na magin laban penbek kata ban ay at least the
facility yang kita kung makin shim yang minimum health support system. MLA jungi minister jungi jong ko spot through sya artli sya markasa bacha kinshi let surprise check ikitu ki artli ki PHCs artli ki PHCs tingin let check on our way back kendet nga kum ka minister nga labangan Jurip kendet kan shim ni kata ka benta ayu nga na man le man panbahaya kan ka system ken ki MLAs ki badai ktir ki bentip lem ken mangan ngini perkat ayu mengiha secretariat la ki MLAs ki long part of the discussion. That is what we need perkat mata banyale